Kajing ai but kajing et ba kajong blay u Jesus Christ shapi hagani step. Ya kajing pusan naga ktian kajong blay. Ginya puli naga kitabu Isaya kalanong ka basau pusau kadkhot ka balay. Ka kentian ka baong nabangan the hautau basliang but ki wadoj haga kendo barakyang. Ngante yalaw mensim haloru sembah jome. Badiyala ki jingkerku halor ki khon ki kseo jongme. Hagni gerkhot ngi i. Ya ga jingkular ga jongble. Bad kum joru ya ga jingdon kam naga benta ka mensim ka donot ka basliang. Namaru blay wa ya ga jingkular ga kodor. Henry om ya baro. Tangi kita ken ki basliang. Wang nabangan the hautau basliang. Kema baga jing sliang ka bakin jado ngisot ho. Katno ngiling ngi pisa garangim yo ya ka bandi haga porbe ngi sliang. Kum taru haga bakin jaman siam. Larangi sliang. Isot ho katno ngidon kam ya ka ka bakin jaman siam lang bau mensim bakoy. Henry ublay kular larang idon ya ka donot ka basliang. Ublay unthe hakita ki basliang. Palam tangkat ta ki wadoj ha ka kendo barakyang. Ka kendo ka barakyang ka kala terkhong bat ka kala padro namar ka jingbom don ya ka don shibon ki bril ki bapat ka donot namar ka jing terkhong ha ka mensim ka jongki kila persang manwat da ka ne ka tai ha ka ni ka perthai Henry don bala ya ka ban penjem ya ka donot ka terkhong jongki akan mau ya ketua kentai nong Samaria. Kebalaya lenti ha kajing bat kajing syam. Kebale sia ki breu ki lapek po ya ka. Nomor kala don hadu bongut ki tengah. Henry kam syum la syam. Weru ubala ya ka ban penjam ya kajing terkhong ka donot kajing jongka. Tat hadu bau Jesus Christ unwan. Syum lepen rem ya ka pilawan pulih ka gospel ke jong Yohanes kalendong ke basau Jesus Christ penban uyalam ya ka syaka lenti ka bakala banyo ya ka jubah ka jinghon ha ka mensim ka jinglai luat ha ka jingem pat ka jingem ka badon jingmon hatu Peter khong ha ka mensim hatu pismo kum baga pat pedang haga ba support jongpi kadon ka jingling ka jing pisa ka jing bomhon sngo kum ba ka jingem haga perthai kam don jingmot ruam lara ka longkum ta fi longkum ka khendo ka barkhyang lara fi sliang par fi pai khmat show blay unthe tang ya ka un penlong ru ya ka wa bakan tuoj haga donut ka barkyang ka jongpi. Bat ka kentian ka babot kong kan the yalaw mensim haloru sembah jome. Bat yala ka jingkerku halor ki khon ki ksio jome. Hang ning yu i panaga benta jong ki wasliang yo blay. Ka jingkerku kanam kut tang haki. Henry kan tuit ru syaki khon ki ksio. Kan ma ba ka jingkerku ka jong blay. Kalongkum ka wa. Haba kala tuit hapi kanum sakut tangapi rekan tuit ru shaki way ki badon ka jingi dai pat phi tadai na ka daw kat nu ka long ka badon kam mangin don ya ka donot ka basliang tungin ang sliang shushu ya ublay ha ka jingem ublay ka jing sok lorang kat pat phi ha ka ni ka singi baro ka way parwat num klet ublay u iet japi kumba pilong amen.